ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kadai hadu kapor architect no paisngi ba kinong lapangam kila pilot hasilong hadian ka lenti ka bajengai ban wantur sia secretariat ha khalai trai ku jumang arja punrio ya kinong lapangam la senran lang da kinun seng balang na West Indian Hills district kum ka KSU JNC JSU bat kiwe ha ka jingsi sha ka sorgar jala ka lapak tien sia kinong yalam na lapangam ba ka khot yakran tang shphongut kataru haswa ba kinya poilang hajan ka jaka ba yang umador jo wok nong ba hapersha ke civil hospital Shillong kinong la pangap pergi seng na West Indian Hills mari poi gila sei ki plakat do ka flex ka badan ki mat jingdawa ka droba Shillong la pangam kata ban penbet mardor lo ka jing syak penthut ba jing bom yo ginong rep ban rep suk men sim ha ki chakaram ban pengkria ega Assam police scam ka badan halom penthor la pangam ban wengi ka GPS line ka bapau ha ka Google Maps ka bala purut jubor do ka Assam ban ai jing da pura ya kinong rep ha shaban ya secretariat la jingtip baldan ginong lapangap ki besyabat Hamadan Malki bat kumta ki seng lalat ikran ban pelat ki ban wanis nokti ha ka jingwan tur secretariat am pelat sumpah pelat ki pelatly We condemn MDA. We condemn MDA. Pengguna yang sound system mo. Ni dawa. Hari Rajan. Ni dawa. Stop here. Continue.
Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.